step ka basuk ka bakmen ya phi iwe baro ki ba pet ya ka ni ka program ha ka ni ka step ka ba manta nga ai khublei ya phi ha ka teng ka ba thiang tam ka jong nong pen em jong yu Jesus Christ medon sha e ka jing khot ye ki bange ha ki ni kisngi ka banta jong ka jing ya slok ha ka ni ka step ka ba manta kalong na ka kitab Genesis kalanong kabalay kad khot ka papra ter ki kintien ki ba ongkum ni ti kilayo sngow ye ka jing sawa utarai uba ublay ba udawan yat ha ka kper ha ka jing pangat kasngi ti wa adam bat ka tanga jong u kilaya buri yala die na khamat utarai uba ublay ha pedeng ki ding jong ka kper ti utarai uba ublay ula khot yu adam bat ula ong ha u medon shae medon shae kani ka jingkali ka ba ublay ula kali yu adam ubreu ya uba ula bu ha ka kper banlong unongri unong sumar unong pet ya kata kper ha ka kitab Genesis si kalanong ka banengkong bat ka baar ngi i hang tu ba kumnu ublay ula thawat ula panlong ye ki e baro bat ha ka ba khadu ula thaw ya ubreu ba unri ba un sumar ba unlong unong sensyar halor ki e baro bat ula thau yu adam bat ula thau ru di ya ka em banlong kanong sumar lem bat uda ai lai lut ru ya ki bakin bam kat ka baki mon na kata ka ding ki ding bat ki so ki badan ha kata ka kper hendrai hapadeng ke jing ya lenti ka jongki hapadeng ka ba ke jing sumar ka jongki usoitan ulawan ha ka dur jong psen ban penshoy ya ke em ban shim ya tau so bat ban bam ke em ha ka banengkong kalak kanpat ya kata ka jing terwa lani kata ka jing penbor ka jing penshoy ka jong uni usoitan hendrai hadien ka jing persyang ka babon sin ka ba uni upsen ula persyang ban kran ya ka kalangop kelasem bat kalabam ya kata kaso tang bakalabam tang haladi hendrai kala ailem ru di hau kurim jongka hau adam si ai medon kadi ke jingkali ka pa ublay ulakli ya u adam ha kapor ka ba uwan si kata ka kper ublay ulatip ya ke ai ka ba kini ki armut kiladap anle hendrai haba ukli kani ke jingkali ukwa ban utunju bat ukwa ban yu hadu kat nu ba u adam ulong ubasisha lani unut ni em ban ya thu ya ke jing bakla ka jong u ya ke ka ba u ulale uwat yu adam namat ba u yet ya u umdai ba u uwat ban bishar ya u hendrai uwat namar ba u yet uwat ka do nut ka jing sngoket kali ban yu ya u adam namar ba usngusi aka ka ba ulale shano medon ane shano pidon kadai ka jingkali ka ba ublay ukli nga ba ya phiro kum ki panget hagini ki sngi ki manta namar bon nangi layo thia langai hagi jing sngo pha jong ka pop hagi jing kan oi thia jong ka pop la tap mat la yangi de ki ba kan ja per thai kahok bat ka jing shisha kumbangi hakini kisngi kam don shu kaman siem jong ka jinget tip lem ru kala yap no ngla hiar haka akor ka burom ke jongi ngimnang shu ban burom mi ki balahe lasan ngimnang shu ban burom mi ki kemi ki pa ngimnang shu ban burom mi lani ban ye ki paramarjan bat kam tam kum ki banget ngela hiar haka jing shakri play ke jongi bat kini kilong kita kidak kiba ngile kiba long persya ya ka mon ga jong play kiba pen bangi ngila lendat yo play baro nangi ngitep bangi don lagi jong ki jingkit kiba khia ka jing em ga jong ngikit ki jingkit kiba khia ka bat habang ngikit kita ki jingkit bon sin hi ngim tre ban phai sho play bat ngisngo bangi la daladi hi ban yele kita ki baro hendrai u play ukwa yangi uyi kita ki jingkit ke jongi bat uang shanu pidon wat julet bandri tengen haki ki bajong kani ke pertai penban kum ki khon bandri kum ki banget ngiri tengen yala di haki ki bajong kani ke pertai ke bakan ke pertai ka ayanga bat ini
Ublay haba ui bat upet yang ui kita ki jengkit ki bakia ki jongi ui bangila lendat bat ngilan cengai no uang shanu pidon. Ka jingkeli yang ba dia pi ha kani ka step ka mentaru kalong ka bo ublay ukwa ban keli yang ba dia pi kalong shanu pidon. Pimdon syuk ka jingya dei ka bacan bat nga pimdon por syuk ban ya selok bat nga shanu pidon. Kadai ka jingkot yang bat dia pi kum ki banget ha kani ka step. Kani ka bentah na ka tin ga jong play ka pen ken mau yang ngi kum ki khon ki jong play ba u play udang yai wat yang ngi hadu kini ki sngi pa mentah kat hadu bo lu ai ti no jong khon bal kamar wai bat dang kata udang yai wat yang ngi ula pha ai khon yo men sim ba khoi tro ban wan ban yasar lak bat ngi man la ka sngi ban pen sngo thu hangi ya ke ei ka bangi ngi le la ka long ni em ka pa pha Shanu pidon gade ge jingkeli yangi kum ki banget hakini kisni ki bamenta kepala yo thia langai haki ei ki ba kani ka perthai ka ai yanga bat yangi lang baro ublai udang yai keli yanga bat dia pi hadu kini kisni ki bamenta yanga bat dia pi ki ba pet ru ye kani ka program ha kani ka step she ei pidon ublai ukhot bat udang yai khot yanga bat dia pi uwat bat udang yai wat yang bat dia pi kwa baka weiru ka mensim kan jot no namar kata uwat yang bat dia pi ukli ye kani ke jingkli shai pi don nga kwa ba pen yo ye ka jing im ka bam jiu kot ye ka ba pen du no ye ka to ai namar kata bagani ka jingkli ha kani ka step ka bamenta kan long ka jingkli ka bangin yet yala di shimet hang nu ngingi don langi long ni em kita ki briu ki balap jat don ka jing adai ka ba jan bat ublei ka ba ublei ni sngo ni em ye ka sur ka ba ublei upasiau hanga bat happy ngi yo sngo ni em ki jingkli ka ba ublei ukli she ai pi don ke ei ka bangi ngi ri ban le kum ki banget ha bangi yo sngo ye ka ta ka sur ka jong ublei namar kata tungin syak shko hore ka jing khot ka jong play ka bo dong yai khot yanga ba dia pi hadu kani ka klip mat ka bamanta to syak shko hore ka jing khot ka jong play ha kani ka step ka bamanta da ka pin IT le jong ka jing im pin IT ka kani ka singi hi baro away bat i ka jing im ki berang sa ka jong pi hak santi ka badon bor ka jong play ublein kur khu ye kini ki banta na ka ktien ka jong play ka bangila yo ban yes lok ha kani ka step ka bamanta to nyin le lang ka mat jong play ka jing do ai ablay bolong ukpa chungi bahapening iwana khamat ka jong making kan rat ba iet hak step jangan isngi ban ai ngu yami yak ba meladon rengkat bat ngi leng ba jong ni mi hi bar ko wekin kan rat ba iet mila ai hangi kan ni gasngi ka bathamai ka step ka pharnai kan rat ya ko bangila ko troi chi su ban pendap iki banta baro ki mami mela ban shet ka jing im ka jongi Patu ai namar kata bagani ka khubor ka ba mi khot yu adam kan rat ka long ru ka khubor ka ba mi khot yang ba ding ilang baro kan try kum ki banget hakin hisngi pamenta she ai medon ka long ka ching khot ka chong mi kan rat ka long ka ching kli ka chong mi yang i wi baro hikai yang i namar kata kan rat bangila ban yet yala di langi long ni em kita ki ba bet kan rat ban yeng ha khamat ga chong mi bat ban chu bab ngi don hang ni kan rat bat ngi don jan bat mi hikaya ngi ye ka bangin yo sngo ka sur ga chong mi kan rat ka ba me kran yang ngi wi pi baro shim yang ngi lang baro lang ba jong ngi sngi hi baro chi sngi ki kam ki bangin sa pandap kan rat lang ba jong ngi sngi hi baro ko we kan na long ha ka ching elam ga chong mi pediang ya ka kumba ka kalong kan rat shim tiru ya kan ka khubor bakan long ka jing pen im ka jing pen kan mau na kam ta jong hi kan rat bangin phai jong ki khamat shami bat ban singap ru ka sur ka jong mi ka bakaran ka ba pasiau jar hangi ka bakali hangi she ai ngi don map kan rat ikirang kang palap mes shem ki jing im ki jong ni ru ki bangi chupan ngong si ka mon ka jong mi hak tengu jisu ni pan ban ngi bu ti ye ki ni ki baro amen ublein kurku nakum daga buram ga jong amen